Kiwei pat ki shnong kiba hap hapoh kane ka constituency kiba wan ban ai jingkren, ban ai mynsiem lem na ka bynta jong phi ki nongshong shnong ha kane ka shnong. Naduh i Bah Emi Kurbah, iba la ka jingkren kaba Iba la ai ka jingkren kaba sngewtynnat bad kaba da kit jingmut bha ha kaba ïadei bad kane ka kam saiñ pyrthei kaba long, kaba don mynta ha kane ka ri ka jong ngi. Mynta ka la poi ka por ha kaba ma phi ki paidbah phi la ïoh ïa ka bor mynta ban jied biang ïa ki nongmihkhmat, ki nongïalam, ki shakri jong phi u paidbah, ban kit ban bah, ban shim ïa ka lyngkor na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka vote ka jong phi ka dei ka waitlam. Ka vote jong phi ka dei ka bor. Ka vote ka don lai tylli ki jingmut. Ka vote ka dei ka bor. Ka vote ka dei ka hok. Bad ka vote ka dei ka sur. Ka bor, ka hok bad ka sur jong u paidbah. Ha kaba nga sngew ba ma phi u paidbah ïa kane ka jingmut phi dei ban pyndonkam bad phim dei ban leh bakla ïa ka. Kaei kaba ong ban leh bakla? Ba kane ka bor, ka hok, ka sur kaba ka riti synshar jong ka ri India, kata ka constitution, ka la ai bad ka la bynshet ha phi u paidbah ba phin jied ïa la ki jong ki nongmihkhmat ki ban kit ban bah na ka bynta jong phi hi. Te phim dei ban bakla bad phim dei ban die tad dor ïa kane ka jingmut jong ka vote. Lada ngi bakla, kan long ka jingeh kaba phi phin ïakynduh ha ki san snem nangta. Ki paralok kiba ïakren mynne hangne, ki riew rangbah kiba ïakren mynne, kiba bun ki dei ki nongkyrshan jong une u MLA uba la kha khlem kheiñ kor shuh ïa kata ka bor, ka hok, ka sur kaba phi phi la ai ha u ba un kit ïa ki paidbah. Ka por kam pat kut, u la ïeh noh tang shiteng por. Une u dei uta u rangbah ba phi pynshet ïa kata ka lyngkor. Haba phi pynshet ïa ka lyngkor ha une u rangbah, lada eh da shon, lada long kumno kumno ruh, nga dei ban kit ïa kane ka lyngkor haduh ban da poi ha uta, ha kliar jong uta u lum. Ngim dei ban ïeh tang shiteng. Hynrei mynta u la ïeh noh tang shiteng. Phi hap ban wad ïa ka daw. Balei u ïeh? Mynta dang mynne ka sngi ki la phone ïa nga katto katne ki paidbah nongshong shnong ha kane ka constituency, ki ïa bun kiba ïakynduh ïa ki jingeh ban kyrpad ïa nga ban ïarap lem. Haba da don u MLA, balei da phone ïa nga? Lada un phone ïa u MLA ba un ïarap, lada u lah ne um lah ruh. Hynrei namar ba ym don MLA shuh, ïano un phone? Te kane ka jingleh ka long kaba ibeiñ ïa phi ki khun, ki para, ki khun, ki pyrsa kiba la ai ha u ïa kane ka bor kaba u la bret noh tang shiteng por. Te nga sngew ba kum u riew rangbah uba ïeh ïa kane, ym dei shuh pat de ban dang wan ong ïa phi pat de, to jih ai biang ka jingkyrshan ïa nga ba ngan long biang uta u nongmihkhmat, u nongkit nongbah ïa phi. U la bret. Haba la bret, phin dang kwah biang pat. Hato phi u paidbah ïa u briew uba la phet, uba la ïeh noh, phin leit bat da ka bor? Te nga sngew ban ong ïa phi ki paidbah ba kane ka la dei ka por ïa u ba lada u ong kumno kumno ruh, ngim dei ban phai khmat shuh. Ngi dei ban wad, balei ba u phet? Balei ba u phet? U phet namar ba um lah ban trei. Lane u phet, u ïeh noh ïa ka kam namar ba um lah ban pyndep ïa ki kular kiba u la kular ïa u paidbah. Lada ka long kumta, um dei ban wad shuh pat de sa shisien. Um dei ban wan shuh sha phi u paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Namar ba um lah, u la ïeh noh. Kata ruh ka dei kawei. Bad kaba ar ka long, kaei kaba la pynlong ïa u ban ïeh. Namar ba sa ar bnai u resign ha ka 5 tarik u December. Ha 5 tarik u January.